Sajisen kublai pi barlo ki prolog ki manajan na jangai. Yang pecah so bahai pi barok sih kena channel jongi sajisen ba ngeliok ban lech segawai ka yeng jong wei rong ba budon haka snong modomai ka bah pok ka West Intel district ka ba nak liang jong ni rong ba la ai sibun ki dawai da ka bata ban sumari nongpang haka ba ngeliok yesem ber umar khamat haka ningsgi telim ta ngin sei pej kumno ni rong ba ai yakini ki dawai. So, benengkong ngasnya ban aingo yo boleh tarakan rat, bersumar, daga jingi baro, apa gini gi snem gi belek no. Te bat ngaro ngasnya ban penito iladi ngade yu nason sengkon no West Jantia Hill. Bat Songha Modemai. Ha kadong waskwa. Te ngasnya ban ai koblei fi baro kiba pek nasional bat pen sepriang ro yagani ka kubor ka via sneu bat kebeli sneu segi nogi jaka pralok tong fi pen sepriang ro yagani ban hai ka kubor kenang ba kini aktif ta kata ka jing ya kren jong hani sapang ka jing sumar ne jing ai dawai kasi kembat Ka ke jigi sem jong pi ba pi ai kini ki dawai khasi nak mata ki nongpang haga neka than jongi hak ba pi lachkri pai ba lang ba kani ka kam kanungut ki ba koit ki nongpang ka ba pi ai dawai ki ginang pang de tangas nong kumta gila don si spak san phau na si spak sa phau ngut te kibam koi do don ni ya gini kiba kasong ha nasim ma kumta si kidon si kim koi dem la ban pan ong ban na si spak kela ban long phau pra phau ne nhiều phau persen para koi te ya kata ta ga jing persiang to mo ki bapli ki lok ki bapang ta ki persiang hi bat ki ban sinong ro persiang ki don ro ki bam ya dei nasib ki bam ya dei dun ya kata ga jing kom ha ba ki yo ga jing nang ni chai te ya kata ta mot ki bru ta mot ki khmil ti ba ngar ma khmil ti ba sumar ta mangi kin yo ga jing ko jing khia lekat no snem ba pi ai dawai hakani ka kam nado pas dang hado metala dap south nem bangap nado bangas dang wan persiang ba ngak pa ban kli khendiet ki ai de ki chungpang ka ba pi la ban pengkoj ya ki nongpang pi la ne am ban ya tho yangi ki ai ki jungpang ki ba pi la ban ai dawai kum ta tak tera to ki jing pang ki bangas aja ai dawai man ki por hi ki dei ki jin an ki balong hiau kum to ki balong pang sedem ki balong thetsnam kum to ki ba thetsnam kum to hadin ki badai charsan ki ba ad kum to nang tapat bamong tu batarha sakpo mo bamong ki batarha sakpo ba khluj don ba ka par seru ki kejat ki slakti ki ba khluj kum to ki miak thia ki miak dem nang tapat ka pol saga kitu ki ong ba kitu ki panghat nang ta kitu ha ba don kitu jing pang ba khering mo ka por ki su khi kum to khering nang tapat kitu ki ong ke jing pang ler jing pang tiar pang so kum to nang tapat ki ba kiu sini ki ba kiu bp kum to sai ai ha ba ya de ke nasib ke mot ke her to ka jing kiu nang tapat ki tu ki ba don kitu ki jing pang ki ba pangkan sar pang stroke nga sumar he tang kitu pangkan sar bat la sangut nga la de persiang ban sumar ta argut ki bala yo ya ka jing khia ki jing koj ta kitu bat ki ba ngut ta kim yo ra jing khia na mar ga dang tam ko ta ka
yang tam tu sistem ya ka jing sumar jonga ta wat au be ta ma ta ki ba sedeng ta la pon ki ba khya ban ki ba ngam la bon ki ba yo jing nang jing khya jing ko jing khya ba ki di bat ki ba nang kom ni ta mut kolong kom ta ta ki nu sainos ro ngase sumar sainos ngase ta ki di ni ba sukendi kom ta kini ki dua ba ni nang tabat gitu ki jing pangkit ni ki ba don mau jing dong ki ba kit ni kom to nang tabat wat ki marat ro ki masi ngase sumar fa masi ba pang gitu ki jing pang yang knap ki ong mo gitu ki ba pang ad dok sni cibun cha jing pang ki na bata jing masi ro ngase sumar kita ta ya kata mut kasong haga kita jing sumar ki marat meriang ro kasong haga nasib tambah yoga marat pat ta ki masi pat ngasu sim lai pa away ki bru pat ta kasong haga jing sngau jong pi kasong haga jing sngau masi jong pi ki masi pat ta ngasim masi lai pa away masi na ta away masi ta keto ka bapang masi utunya kenap ki ba ong ma kamut lera pio i menta hadin la syaf sim dawai kamut ka jam kloy habe utu marat keno jing pang jong la da umut pan khya hadin sisngi ula mat bam te utu ban mat bam kamut bakham juat datang kita hai na pata ni jing pang Tabak ngamon ban kali sakawai ka jing sngeu jong phi haba phi la ban pangkoi yaki katok ane ki nong pang haba ki shim dawai na phi nagam ta ka jing stom jong phi ka jing sngeu jong phi ka ba phi la ban ai kini ki ji dawai ka ba phi la ban irap yaki ka jing sngeu jong phi bat ka ba phi la ban ong hang ni ko por ngasngeu na kong banga dap ta jing sngeu ngo yo blai trai kan rat bala ai gini ka sap ka phong yanga ka bangam ju poi berkhat andrei kami ka bawan na ka jing yo i jonga ha ka jing pos nu jonga nang ta ngala persiang hadin la ar pos nem na do kita ga ar pos nem ngala de ban yo i ka jing yo i sya ka ba nga thia nga dem ha ka jing pos nu andrei ngam ju persiang ngas ngala rany ro ban persiang i kita te hadin pat kawan pat kemen sim banga suong la ngalen ya gini ka jing tip jonga khamat jong bru kolong kumalen yo bulai ya ga bulai lo ai ga sama te ngamban se ba ka kende gam sem jonga ha banga yo i ba pang ngamban se klem da persang nangkong ka por banga dang ya im sigtegi serok ba national highway ma ngarang long way nong nya trok ban ngai kendu bat utau way upralok baju imelin bhau ba nang tai da po dakhar tau ngai ba menswa umlaj ban ba mula sedang set kita rendang jong uma ta uitho ngar ong utau doktor bala jan la longar sar kato hadin ngala persang ban tap ban span je kita rendang jong bat ai kita kempat ngamnut ban ai po snong ma teng yo kamlong nga persiang yu hadin da ulang la long ta hadin pat utau bri utaro pangasare ngala da sob yu utau bane jan snong sene hadin bato ulak khia ta kita bat ki ba bon ta kempat khia ra ki sai kemut ki lai ya hadin ta ye gani ngas ngoba ngala persiang ngumta hendrai ngamla ban bori ma ya ta jing tip ngamla ban bro helde handrai ngabanga semile diro ngahabanga don ki jingpang ki bang sngau kumno ngata re ni dowai kemut kajem nahi ta ye kata ai ta boleh lu ai ngamla ai ban lenro ye kata ga sap ka phong ka boleh lu ai ta ngas ngapan ai ngo ban ai ka burom so boleh habanga swa ban ai ro ye gini dowai ban snaro nga ai swa ka burom so boleh bo ulo ai gani ga jing tip jing nang jing start bangatip bro bangala sim ki jingi sim jonga ki balong ha gane khandau ki dei ki ba ublei ulobo ulathung ha gane khandau ta kini ki pralok ro ki don hangne ki ba ya jo sim de wai nanga hangne ta ki ba sa idi de wai nanga
teki don lang rekat ban ngas ngaban ai khoble ki baki wan hang ne baki pen sngauro ya ai baki lesem ngakwa ban kali na kini ki longkome ki ba shaj thorwai nei ne rangba ka ka ba phila ban shem ha ba phi thorwai nei ne ba iba ai pi ka dei ba jung pang jung phi ngakwa ban kali khandiat ka jung shem jung phi ijing chem yong nga nang kong wato wa nga ju emo ketega kani ga jingpang tersany na do ni nyaranda na ni naradang nandin depta gani ketio kejado hadu sla kejan te em manda tersanya gamni em chimit ju athia andre manda karto emuni uma hajan woman kamu pa woman unong irabi ta khai thia ta la chu ta man ta bau ta ong kithiet ta man dak si u ta chemu ta tap u yete te nadu ite por yo ai ga jingirap te do usnya ong aman ta eu ki duai ta kat ni le nang yai di ki te ki duai ta snya ba ga jingiram to te wineng kong te u arwan interha chin chano chetrik po chini charangki ite la mandi inya to snya di that ba du bo andre manda ya paromo nyuma to ong ye te le yo perchang manda perchangu tabuki te eu ki duai ye te le yo ga jingiram ta snya o ga jingirap ko kro ba ya ngao yo te wi wani chitom hei por wa punaga te kon le te interha le yo ga jingiram no ma dep te hei por wa yo ga te kon man wan hospital te hei mit dep te khai bipio mana khai bipio te ini yung yang i de yo de sunyi ni yung dio kakau temo inga ya ni kesat yung dep nei te mji di oklam thli yang ale daranu de terkhong ate ki hayung de tin gi te wat unuma le de tin ong ma tam yum yi de ter kit ba hospital tanga ong ba yo hei te khud hei pertu yong jisu wan em chiru wa ong doktor wod e mi ki chingstan te yo ai ki chingirap ta ong ngambi no lai ong ngarang kat o jisu phima ham e ngama na nei te kem te sempot te e mai ki te ki duai te porte rap pai oklam mentem pai di oklam nuthli yang ada ranu de terkhong ko lem em di hai te por manda iu ma gi te gi duai te serpai serpot unga dep te nang chi nang sitip yang bro te yo aga jingirap te snyawa ke wi gi jingirap ko dor tam to ko em ma hajan manu ka pa dep te to ingo le yo blai to leng ba yong ma hai ti por ma di gi jing e yo gi jing pen khya tangani liang yo ngai te dan sekendir nga kwa ban kali gini pat ki arngot gilong keme ki ka jungpang jongphi ka ba phi thorwai nei ni rangba ki ba la ai phi ka jing sing jongphi lande ka met ka phat jongphi ka ba phi la shem ha ba phi shim dawai nei ne iba phila ban ong khiet Oskian nga le de chemo wato wa chitomo na du so na rangki cha du serupa te in snaw la kai ding ten rei emunu ma chan yung yang i dem ni tim do wa ya no man de yo te do wa yang o tabu nga khem yo nga bia yo nga wa de kui tersain jek dia de in po ka cha do dem ni te hi no wan le wa kle le kejut te le plu ma khem tap te yo ai te i chat na gi ti yong ma dem ni te hi no wan le adu ki khon le jo hi so jing dong ka khon ko he de di ga ste te do wa miram te man wan ga hayung te le tho no nu ma man de yo te do wa no ma chiklong hi di ga te do wa yong ma te chim te so jing dong hadu ka ni mem de ot ko ye te so jing dong te hi no wan le he wa ar wa nga hi ter san te utom pong le kejut dem ni te gini ki ja de ki mat le kejut dem ni te homa ba di do wa te ro te eu plu ma ngai le plu ma bia tap he te ki mat ka ja do te daj sip ni mat ka sule tap ma de do wa te jem de te win wan nei wa aran ha wi ga met khai so skero snya on ka tu de ya ba i khon yo nga de tingi ong kat wa le gi pe yu u bo ka de le gi ngau khem le gi ngau support bia nyang jem rei man ong di le khu ro ma des nya por aroji di khut yo ma eu mai ngai te do wai wo bia wo di
đệm tê chêm mà yo ai tê chêm khẽ cái tê mệt hình rên đệm em nu ma ngas nhau hay tê por nhau cái mà đã cút yang à hay tê tê đàn hiểu yo cái này phi hụp lấy chipon ấy ngồi ở blai yo đang chạy đang khẹo nu ma yo yo ai cái chêm khẽ no sa chi sen mo ngi kwa ban kali nei long kme kai ka jing sing jong phi ba phi yo do wai nei rang ba ka ba phi la shim ha kini ki por bala dep kai ka jing sing jong phi kwa ban ong ikin det phi ban agi chupa pro ngi pengin dep em sẽ xem thì ni por vào đêm khao số mình khao số nhau để chân nhập mình hết tây porวันมาpendi ki ngai te de wayong ki mari pendi ki tang chong tang thia ne de yo te de wayong o te de hết te her te so na nhau madam yo te de way des de chan no ya chan ga yong pro man yo di te de wayong ma de te nhau hết te chai o te upa ki le em ni por de kha soมันละลายถุยโอวะโอมาหยงเอ็มอุพนิโอเอ็มทาวลายโอเนี่ยแต่มันพนิโอพาเอาวิกิคอนโอเอตุดวายกีมาเรียอเตดวายโอว่ากันแหละเจ็บหมดแต่บุษแต่มาดูแต่ดอกนี้ลายกำลังสรุปว่าเนี่ยนั่นย่อวะใช้ดินั่นย่ออีจริงก็จริงแค่ to ba ngak kwa ban kali sa chi sen ye phi haki no kis ki por ba phi la ban ai da wai ki nong pang haka ba ngela ban tip haka ba ki nong pang ki la ban wan shu phi ban tho da wai na phi haki no kis ki ba phi la ban ai da wai i tho ngi la phi la to yaga sni ai dua jonga ngan ai ba yaga sajan bat ka sni baar takitu ki ba kirki pat ki ba don ki jing bam la sha mo kitu ki la ban phone ha ki number phone riu not khandai phra ar wei phra khandai not ta bat so wei le ja ba phim yo phone hang ne don ki ba yeng mo phila ban phone hang ne de ko wei pat ki number ye kita ki number ka baden nan bo ha kitu ki jing tho hang to ba don pa video thara phi la jam don ba lam yo phone ni ni phin phone sai tui bai ba don ha pa ga video ta ye kita ki jing pang jong phi ki bam la sha don ki ba kum no ki ba kirki phi la ban phone ha kitu ki number ki ba la ai tangan sepatai phi la ja bangam don yeng mo nga don thai lom sepedeng ta krukom sumar jong nga tharai ki baduk ban sumar ban wat itu ki jing pang mo ye gitu ki ngala ban sumar ha kita ki singi tang katkum ke jing kot bor janga kalong khasan ngut chisngi namar ba nga ban sumar ye ki ba sim do wai pat kila ban ai mo gino te ye ki ba sumar pat khasan ngut chisngi tala dangan ang sngau don bor tangan sepej pada den tama swa pin wan temot phone swa hau ni nombar ngan tiban bo ik serial nombar jang pi ki ba phone kong kin sumar kong ki ba ar kin yai kum ta ter sa chi sen kumpan kamau akan diet abede ban i ki dawai ki ba phi la ban wan shim dai ni rang ba ki la ban phone hai kini ki number room ka ba ru not khandai pra ariwe pra khandai not pat sei we khandai ar lai pra riu lai riu nhiều not pat phi la ban pe ro apa ga description jong kani ka video bat sekol la da phi wan tho da wai ni rang ba ngatai ngai skem pelia ke jung toy nei rang ba bat pelia ro ke jing sai ha be dei ka jung pang jing stop ka bai ni rang ba i sumari ki nong pang ba di kimilen tiro abe aba i ai ka da wai ba gen long yo me ko be kia tang ngatai ngai phila so thoi ku de shibon